Namar ka jingski pala jong ka joint stock company tier ka company ka ba pentre ya ka surak intermediate le nong stan wa ka ji man pendap ya ka jingking ha ka wa kinshi ka ba penyaso ya ka shnong ma thung pe bat ka shnong nong kinjang kinong yalam ka new tribute council lai lingdo circle mala sanran lang da ki nong nya trok ka te ka than men tak sngi har ma jai ka santrek nailan kila let panya kando yo project manager jang ka company bat kila dawa ba ka company ka day ban pendap no kloy kat bala ban chna ya ka jingking usamla wandap marwen president KHYC lai lingdo circle long ba na kaliang ka seng kala aipor tang south ngi ya ka company bakan pendap ya ka jingking bat lada kamla ban pendap ha ka por palapu ka seng kahap ban shimkhia de ki weipat ki senjam HYC Lailung Dok Circle haringkat ki nong nyak trok jong kani kadong kathan ni wan ban ya kendu ya ginong pek nong jungo nam ta kani ka surok nong stoin wa kaji abaga niu i ya ka jingtrei jong ka ka jingking ka badan kami hasnong mo tuper ka bangi jukhat ka jingking kenro kalalong ka ba laslam palat ke jing pentre ya ka kabala jan mentala jan arsnem laisnem duna di nakaliang jungi kum kaseng harangkat kinong nyak trok ngilawan manbu ke jing tho ha kani ka company ka badai ban pentre kani ka jingking ba kide ban pendam na mordor ya kani ka jingking namar ba ka kta ya ka yok ka kot jong ka dong ka than omtang ya ka dong ka than rei ya kibriu kibadon hapo jongka namar bang ngihap bankit ya ki jingkit ki babun henrei hagini ki senam ndiat senam ngim semno yok syu bangin kit ngihap bankit de ki kali ki badet kakta sibun ya ka yok kakot ke jongi ti namar kata ngila yok sibun ki komplain ha ka baidei bat kani ka company henrei kini ki company kim simla simkhia ya ka ban pendap no ya kani ka jingking henrei ngi laptha ya ki ba kin pendap no hapo jong kani kasngi thoding lada kimla ban pendam hakasngi sajan nginwan bat ngin pentre hi bat ngin peniat hi no ya ki kali na kani ka jingking te ni kerparu ki badai ya ki bor badai ban kimi ya ka ni ka surok nong ston wa kaji bakin sim kialang na ka ba kin tha ya kini kinong chna ya kani ka jingking bakin pendam no mardor khnang ba kan pensuk ya ki nong chong thau hapo jong kani ka dong ka than